Haka baning kong nga aingu ya ublay try kan rat baladan lang kat bat nga. Bangala banlong kumne kum bangalong mentah. Nga ai khu blay shibun ya iba PS long do. Iba long ru isam larang ba. Iba yo ijnga ya kalawe. Kikun kabri nyotram. Ilong ibriu ibalan no senyang shibun ya ki kun kasi. Ki badan pedeng kijing jenja nga ai ku blai shibun i ba in yo ikamet bakot bakya ba idang la ban pet ya kari berkejat ban rio nga ai ku blai shi ru ya kinong bisa badan burung to bakin yo ikamet ka bakot bakya ba idang la ban pet ban jungo ya ki khon ka bri nyotram ka kerteng ka jonga ka dei ti belen maulong kashnong thlong kabahab hapo ka area ng Tlio Eastern West kasihir ka topik ka ba iba PS ilabu ha ka por kalong bangin yatay halor ka ba kamla ka ba yokon shibun lane kamla ka ba yokon kendian te nga ka por kum kalong kemi ngapen pau da kamen sim ka bas ngukia da kamen sim ka bas kya do kata-kata namarba habang apet ya ka jing im ka jongi kum ki kasi menta ngidan hatmir ngidan haret katno ngapang kamen sim habang apet ya kari ka jat ban riho ba i ka jongi kijing jia ki basyur kai ke baman kasni ngiyo i nakata ka daw kamat ka baningkong hakani ka por ka bangan ai ka de ka ba ngakersyan ya ka ba kamla baka kun kendiat ban ya ka baka kun shibun namar ladangi ka shibun ka penlong yangi kum kikimi kikpa bat kumju ya kikon bangin dio ka mensiam namar ka jingduk kala selat ya ka jingim ka jongi haduk kata-kata kadai ka jingduk ka ba wanra ikikam sniu ki bahar kom kadai ka jingduk ka ba ngimdon syo kata ka jingya syong suk syong shingan hakine ki por ke ba menta bangin yat miet bingin kai miet ru kalong kabas kaba ting kabom shingan syuta namarba kijing sneo kilakan roy kijing sneo kilakan rei kijing sneo kilanang roy kadai na kabanta ka jingduk na ka jingduk kibrio kim ting bat kim salia syu wat ban shime kam simbrio kumbang iya kinik simta kibanang jiater sta kajing duk kapelong runal ya kamen sim jeng ikum kibrio hato ngin perkhat kumno ngim sngonang syuk ban batai te ngakum kalong kemi ngadap da kamen sim jeng kajing snokia ban yatai ya kane kaman hanre ngam ban ste ban penpau ba ngide ban yokun kendian khnang bangila ban yalam mikikun halam tiga badai kanang bangin don por bangin senang ya lagi kon namar ladang ye khashibon ki kon ngim don por shu te watang bangin senang ki kon ro dang step ngimi ngi haple shalom kha ngi haple shalom hababun ki kon ngim la ro ban penang penstan ngi hab ya lam lo shalom te habangi wan damit ro ngila thak ngila jram watang bangin ye songkai watang bangin ya ai jingmot hal iwe halor iwe ngimla syu namar bangila thak ngila jram bangila treistom sakaweru kalong kabasngosi yangi namar menta hanong kendong ru ngim yo syu watang kajakaram kumbapio i kiding kisiet kila madan lot namar ba ngila pom lot ba ngin pelong jakarap bakim kamdon syu ta kajakaram om kum kipor bam chua hangi kum kin nong kendong te kajakara kidang ya ai ru ban ram
Nomor ba kidang buon ki cakaram. Han menre menta ban wai ro jenjar sistem. Nomor ba mendan jaka syu ki brio ki ladap ki labon ka jaka ka kendian. Jenjar bah ban yakren ladangi bon khon. Shanong ngin bu ya ki khon. Ni khai ki khon sha e ngin bu. Ban pa school ro ngim la. Ban ai ka seng ka dang ro ngim la. Ban penbiang penbit iki khon ngim la. Ngijau ke mat habang ipet iki khon. Ki khon ki ot ki nam ko mei ko pa ngidon kam ya kata. Ngidon kam ban seng ya ka kam ka jam ngim don. Teh kalong ka ba hitam kalong ka ba ngosi si syai ni ki kimi ki pa ladang ngim la ban penbiang ya ki khon. Teh hasoro ladangi let wat ying wai kalong ka bas ngosi kalong ka bas ngokia ya ka jing im ka jongi ya ki khon ki kiti habang ila khai ki khon ki kiti onda ki la he kin let ki la he ki la yo khon ki mot ban let wat ying wai habang let wat ying wai mentai kin kli sha kot nangot ki khon pidon lada ki bon ki khon kin angim la chu ka ye te kalong shisha ka bas ngosi yangi ladangi kha shibun ki khon nakata ka daw ngam ban se ban karshan ban kha khandiat ki khon ban ya ka bakha shibun